Yero itrai ki para banget bagi dear viewers. Ngapriang subha sistin patch fish kini ka channel. Bang kok ban ai kani ka jingkran minta ka jingkeli kalong. Hatu ngindang yai it ladau blai usim no ai baro. Hatu ngindang lak mo ban it yo blai. Lada kapoi kapor bau blai. Un it no on sim no ai baro nangi. To ini sedang mentah laka basim nuksa sepang ikhlong ibarang ka. Pio i haba ikhlong ibawan barang ka sangan ika pertai lakai i lingkut im dan i iwan sangan ika pertai gumbaga to ka jingruai ko ong gumbangi wan lingkut ngien let ru lingkut kamut haba iwan i khun sangan ika pertai haba lakai kai ka ba idan kam ning kong do ikhlong haba lakai im sngo thu ba idan kam ya kita ki jang ka perthai ma wat ya ka jan ru im su thu bai dan kam ban phang rei hai be yam kapan pa ba idan namar khandai banai la dan ba ya khpo idan ba ya khpo kami bat kai ka ba ka bam ka kami iyo lang kadan ka jing sa ma hapo ka khpo jang ka kami balaya da ka to ka ka khat ka amniotic fluid ka medical term kadang ke ka bayadai iban dalam mi syaka perthai sedang banyam bal ada syui bat ye ikhlong gumtu tikna ba iniap bat dari ke ka ba ngisngau thu kalong ba habaki doctors habaki badai pat ya ka kwat ka khia ki nurses Mungkin abagi sim di sei kelong habal ada pensat i word ki ai syaka kemi bahkan yo ban kedup dia i harajing saat ban yo ban aibu i pat dai hanta baka ga ba i dan kami kelong kadai kata ka jing i jam ka kemi ka jing i ga ba i sngo thu idan kami lenyar habala bu kemi isdang ban sengap ban enno kata ka jing lenyar jam i sedang mandi redut ke kemir sedang dan ke attachment bat dai kata ka ba ikhlong barang wan idan kam man i didut man ka ngalak menong pra ne khandai sin bat sitang miet ru bagi dan kam ya kata ka jing kedop jong ka kemir hoi namar bagi kemir gi kapa ki sngau thu bagi i badan kam ban pen kop nap ban pen sop jan ye kata ka jing i jam ki kemi ki pa kadang kadang ka attachment ka relationship habra gini kelong bah sedang balas sedang bain he ni kelong la sedang ban he la sedang ban kena ki poi kemi ki poi ban pen celebrate ya ka birthday jadi ban celebrate ya ka sngika birthday ya ka sngika ki sedang ban ai kita gi jing ai ki sedang ban ai kita gi gift ya ki birthday gift bat man laus nam gani ka jingile bat de gift lani ka jingile sikhal sigi kemi ki kpa namar baki e ki kwa bai tu khun pat kat nang he umde kata isdang ban dawaru ma isdang ban expect met ba man ga singika man ga Christmas man ki ngan yo bat de gift bat ki dan ki kap ba baki kemi ki kpa kim sngo thu e gani namar baki i kemi paki ko man lelet ke baki i kim sngau thu ke ni kat bapan ki khun kat bapan i khun ki ai bat kat ba bat teng lada im yam ba im yo ki sedang ban thiet shu di ki ba kham rem dor bat ki replace no ya kata ka jing ya dai jongki bat ini khun leng baki jing ai sngau baba itu ikun utu kun lan ka kun dalah he ki sngau thu baka jing jong kimi pa ka dai baki yo ni kimi pa yo tang kita ki material gift ni nak banong bah baki kimi pa ki menang ban senchar kane ka penjat ikun bala ki yo ki sedang ban bitar dalah ji kane ki sedang ban bitar ki sedang ban kenbet oh ba pim i yang ba kum ta
Hari la dadai ki kmi ki kapa ki bastart nganong ki sedang ban sngau tu kani. Oh kani kala tu no ka jing dai jungi bagi khun. Oh kala sedang ban tu no kim i si sangi ki su i ya ki kti ka bagi ai. Padai ta ki sedang ban shim action. Ki sedang ban shim no kata ka rai bong pleng ladangi i sai khun hab ban pen kala no kani. Ka jing kam dai tang haba ai ya ki ai ka jing ka dai kata ka jing ya dai ka bajliu apa nang ki kemi ki pa bat ki khun hoi ngam ong bakim ai ka bam ka di ka kop ka sam namar ka dan kam hini ban im ha ka jing ya dai ka dan kam ya kemi ka pa ban pendam han rei teng ka baklano kani ka jing ya dai haba kawan no kata ka material blessings na kata ka ka bagi kemi ki pa ki penjingai no gi khun kani ka juk kalong bah kum ni menta bat ngiru kum ki pa ngam keren tangi kiwai ni ring hap khami thu ba yal diru ti ha ka jing ya dai bat ubleiru kadan ka por parawangan haba ni sedang man yo jing penim ongim sngau dan kam ya ka ngi sngau dan kam tang yu Jesus Christ ngi sngau dan kam bet try Jesus mami mal along ka benang ya mala lambiang ki bau Jesus Christ upandap hot ki jing dan kam dai dan ki por bangia lentiri cloud habang ila dapat kela kamu mau ila dapat pen baptis kum di khun Israel ila dapat mi na ri Egypt ka Egypt ka dai badan lut ki ai reki syaring merang tu bahadir bakila mi na ri Egypt kila ya ka duriau basau ka to ka pen pau ya ka jing pen baptis bagi ya ka duriau basau bagi cross sesiliang ka duriau ka basau bagi poi hari klau belai upsai ki dalam mana na menang upsai ki kanu kalau ka jing kemen ha bagi lat lut o ki syak kemen ki raki ka to niam ka jing lat ki ba mi tu kupu ba khlam tiat ho kanu ka jing kemen ha ka to ka por rei anda ki poi ri klau belai lapsai ki dalam mana na menang rei gedan ka por bagi knyum no ki perkeken mau ki Egypt ki kan mau ki Egypt ki jing baju ki Egypt ki kan ba ka jing ya dai jong blai ka dai betang ka ka bau blai ula man ai ka bakan jado le si para mangat manga mapir ngila long kumta kadang ka por ka jing sedang jong jing long si mo bagi shit ram you blai bagi iet you blai bah bagi pan ke no blai sedang ban ai ngi sedang ban ai kita ki jing dan kam ka do teng dai tang bu ai khendet ru ai pa hu ai tam hari mangi ki briu ngi sngau thu bakla baka jing ya dai bu blai ka dai tang ha bau ai ngi ki bagi kwa bagi pan kani ka tu no ya ta ka jing ya dai bu blai bangi da duai ki ngi pan betang ki bakenja do para banget ngakuran ni bang laju ya dengan ka jing ya lenti bateng la da blai juba ngakali u blai tu me iet jana kidan kum kita para banget aku menlang vulnerable ni rekom ukpau bastat kum ukpau bahaban yang bastat teng usim no ru ya kai kabadan ru nomor balai bau sngau tu teng usngap bun gi por usngap juba ai hiru ndai bu isi yang ai fi parmangan reus no tu baka jing i jong pi kala long ya ka ka bakenja pertai kala long penban ki jing kerku ki jong ublai ya ublai ubakerku hatu para banget menta pidan akan eka benta ka ba pi sausi pi bitari ublai ba pi ublai ai yang pi penlong blai ya ka jing ai jong ublai pi penlong blai ya ki gift jong ublai pi penlong blai ya ki jing kerku jong blai hari kala do no ka to ka jing ka jing ya dai ublai ko ba ka ba mending kom ka jing ka ba ning kom ka ba pi snow ham dan Yesu tanau Jesus Christ para mangat ublai jong yu de start let si pinang yat kani pli no ingini ki khamat ki ba kenjaman si ngam asyam mane ban duai mestap kidan ki banga pano bleng regam ngakhamyo ngaduai hu bleng asyam bleu ai wang ladam dan ye syuru
Kajing dia jonga bat me kan kun kalong ka best palat. But para bangai hoi ngale kan dengan ministry. Kan dengan jing syakri belai lang ba ka YouTube lang ba ngabun ngai kendu para bangai penduai kakaman. Handai man tanga sngau tu para bangai ba ladau belai usimno kan iru melai lada dangadan tambu belai. Kata kawan gajing kaman ka nut. Kawan gajing sniam gajing bang ladau belai usimno kan dengan YouTube ru. Ladau belai usimno gajing syakri ru. Atrai ngandang ihit yami kata kajing keli hatu ngandang ihit yami ujub para banget udai bau belakar ku jong blai udai barus pak tam ngilak man haka jaka ka bau syam udan ki kun si pawot ubiang ki hanrei habau blai tanju yu syenut ki baro strip net wat ya ka jingkot jing khiaru para banget usim no ailat ndai mu ba ajing pamru ailat yo tu setan bon tanju yu ju bon ais nan ga jingpang itu jauh re lapen pau baga jingit jong blai jong ju yo blai kam syong kita ki hoi uya apa lagi jing kam dai ka ba habala tanju yang ni kam dai ka ba sup banyak kita ki jing hanrei habala tanju yo ju kam dai ka ba sup yu wat ka tengah jong ka ba itam ko ong tu tin yo blai bat yap no perkhat ka ba jong kan ong kita ki kentin ka dai ka jing tanju yo ju hanrei ka pen pau ba wat ka jing bom jong ka tengah yo ju bro wat ka jing skordet namar ka kordet ka tengah jong uru hanrei ka jing ihit jong blai ka jing ihit ka jing syania jong ujub hau blai kam sim laduk no ha upen pawi kita gi jing kordet jong namar blai usngok tu ba ulang tang ubri hanrei ujub sim la no ya ka jingat hau blai ba blai sim la namar bu it yu ju bu it jingi u it yang ai pi hadu ka jing yap dei tau Jesus Christ ulah iet yang iswa men bagi musim la iet you men bagi lalek pop you men bagi mani gi blai gi bamdai gi blai gi basumut dur hada Jesus Christ iet yang hadu ka jingyap am tang tahdin ba layak pulu bun na pedang jong iswa bangin kela ka bamut ngilek mnu ngilalek pop persya you blai ngilek sibun ki handa ga jingyap jong blai hadu ka jingyap bat habang yok mat yang ni ga jingit itu ki barang yok ya ga jing penem ga baring kong ki ngau thu ya kata ga jingit ga baring kong ya kata ga jingit ke bawah 4 siang mana-mana buat ki ngau kum bom dan ya isu lat nak ga jingit jong blai henren dau blai la kerku ki sedang man kalat no ki sedang man ihit kita ki jing kerku jong blai badai hang ni bau blai ship action strip no ship no let's say para mengat pidang ya kata kalenti bau blai ihit pi ulang blai pau ba start bau kuat banwan rapat pi saya kata ga jingit blai ka banding kong pipuli ya ga balang halabi kaya kadai ga balang ga balayo jing pen im ndai habau blai ulah sedang man kerku kila sedang man rius pa kila long art no kim don shu kata ki intimacy bau blai wangan sapri no wang pong bangalong ka barus pa lai ngalong ka balingkut lesi dan ki brio ki balang ki niam ki rukom ki bala rus pa haka yok kakot kila biang let kiai henry kilong lengkut namar dan syuk ka jingit blai kila syania akita gi spa joki haki programs haka daga jingla joki haka money power haki kerdan gi bapidan kila long ki leaders dari ki kerdan bidan pi syania kita henry kemau bo blai la daudang i pi sa strip nak unsa wenno pin hap yat ka jingat kumbayat ujuk ban tenju ipi ban warak biang ipi syak kata ka jingit ka banding kong wong kela ka bemut no ya ka balang halau dikaya dengan pri no dan gibri gibang kela ka bemut boleh sa pri no dan kam ini para banget ban poi biang syak ka jingit ka banding kong kaba ngis ngau tu ngim dan yesu rai dan tang yu Jesus Christ kawan kata ka jingsuk kadai katakan ka jingit ka banding kong ti hatu ladala syemno ifi ki baro hatu finang ihit you boleh tak jingkeli ku boleh sibun para bangai senang like share subscribe dengan video nama taka buram jong boleh gitu bang 4 subscribe putin like dan share no bangi itu ifi bangi dan gaji jing dua yang dihajau lan senilin ngiju penduai gitu ki bapang ki basitam bak hamtam gitu ki ba syakte merau ka prop pop let's say pinang syakte merau how drop saka kiat haga jing im aurea
Aga jing lien bat pet film jaklia aga jing le hip hop ki barui bat pi syakri u bleng kum taru let's say pila jingai no ru na jing syakri bleng wan ngin penduai fin penle ga jing plapok ngin penbe ki men sim baman penyo pedang yu men sim bakut penyo pedang ga jing bleng ga encounter bat ga jing dai bu bleng ngai ba shan swem ni na ga YouTube ba Facebook ngai aware smo bhai fi haga kertang jang Jesus Christ subhanan Nazareth amen.